pusan teri ko benai no pra man la kasnem. Kadai kasni ka bakrau ye ki pai reu ngai Kristan. Baki pediang ye ka jingwan long breu u Jesu Christ nong penim ka perthai. Ka Christmas kadai kasni ka baki long ying long sem Kristan ki lekmen ban pen kre ye ki jingban. Bat ki jing ais ngobha nalor ban pen thama ye ka jingem bat baro shisngi hagani kasni ki reu ngai ki la lech ki jingya seng bala pen kre da ki balang. But yeshim bentaru ha ka carol Christmas. Kaba compare ka jingpen kre Christmas kade ha ka shnong Moolamylliang kabadan ha East Jantia Hills District ha kaba kilapen kre ha ka takadur ka compare Christmas kabala thaba krik de ki light krik krik ha plau ka yeng mani but ha ki lenti shnong kibala shna ha ki dur bapher bapher. Kani ka jingpen thaba ka shnong Moolamylliang ye ki light Christmas kala kring amtang ye ki paidbah Henry wat ye ki hair officer ka sarkar Meghalaya ki bala Hiar siya ka teka shnong bat ki paidbah na keleng ki la Hiar siya ka nega shnong pan pet ye ka nega jingpynriam Christmas ka ba syongkun bat itanan.